Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Arngut ki briew ki la mynsaw ha ka jingbthei ka liengsuiñ ïapom ki shipai suiñ jong ka India lane ka Indian Air Force ha ka nohphai sngi jong ka sngi Balang ha ka por 1 baje shiteng eiei hajan ka shnong Bhanuda ha Ratangarh District jong ka jylla Rajasthan. Haduh mynta ym pat lah ban pynthikna la ki pilot kiba pynher ïa kane ka jet ki la ïap ne ki dang im, hynrei la pynthikna ba la lap bun tylli ki dkhot met briew na kane ka jaka. Haduh mynta ym pat lah ban pynthikna la ka dei ka jet kaba ai training ïa ki pilot ne ka dei ka jet kaba leit ban leh ïa ka operation. Mar shu ïoh ïa ka jingtip ïa kane ka jingjia, ki kynhun ïarap ki la leit wut wut sha kane ka jaka ban ai jingïarap bad ki kynhun tohkit ruh ki la wan poi ban tohkit bniah ïa kaei kaba la jia. Ki don bun ma ki ktem jong ki shipai Air Force ha Rajasthan ba kynthup ïa kiba kham heh kiba don ha Jodhpur bad Bikaner. भोसड़ी दे रे, तोड़ो करिया अड़ने को। छोटा छोटा टुकड़ा है, बाकी कोई बड़ी चीज तो एक मायने दिख रही कोनी। दे, कत्तोड़ में वाली है, दे। वो दे। ये तो किकरिया, किकरिया, क्या बात किया? हाँ। बड़ में खिंड के को जितरी। हाँ। From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.